Ba lada ka lawei jong ki samla ka dum, mut ka ri bad ka jaitbynriew jong ngi ruh ym ba kan dum, hynrei kan jah, kan shah thlep noh pat ha kiwei pat ki jaitbynriew. Lada nga bait phang ïa ki kam jong ka sorkar, u samla u jong ngi lei ban thep u la pyrkhat arsien. Namar ki sngewthuh shai ba ka long ka jingbymkhuid, ka jingbymdon ka transparency, lah ban shu ong lyngkot kiba ïoh ki dei tang ki briew kiba deserve, hynrei ym pat kiba deserve. Shuh shuh ngan ym pynjrong kum chairman, ngan khot noh shisyndon ïa uwei na ki samla rangbah, u nongïalam jong ka Ri Bhoi District, ba ngi tip kyrteng kum Bah B.P. Thangkhiew, ba sngewbha ba in wan ban ai ïa ka jingkren ka jong i. Ngi ruh hangne ka wan plie lad plie lynti ïa ki khun samla ba kin lah ban seng kam seng jam. Namar ngi i bun na pdeng jong ngi, ngi ïa wad kam wad jam, ka la long ka por ïa nga ha u snem 2002, 2003, kaba ngan beh ïa ka exam, lada mih kino kino ki kam, nga ïaleh ban beh ïa ki kam sorkar, bad nga ju appear ruh ban thoh ïa ki exam kiba pher pher. Bad ynda la poi ha ka personal interview, ngam tip kaei ka daw kaba pynlong ïa nga ba ngam ju shah jied. Hadien kata ngi wan noh ban pyrkhat sa ki kam lajong. Hangne ruh ngi mad ïa ka jingeh. Lada ngi ong kam lajong, ngi ong ba ngin register ïa lade kum uwei na pdeng ki contract kaba ngi i ba ngi don ka lad lynti ba ngin ïoh kam ïoh jam lyngba kine ki kam contract. Ha kitu ki snem 2004, kaba nga sdang ban register ïa lade kum u contractor class 3, da ka jingkhmih lynti ba ngan ïoh ban ïoh ki kam kiba rit, ba ngan ïoh prat ïa ka surok, ba ngan ïoh tih ïa ki nala, ki dei ki kam kiba nga lah ban trei. Nga i pynban wat ïa kitu ki kam ruh nga dei ban dei u briew jong ki politician. Ngam ong ki kam ki jam ha ki tnat sorkar kaba la leh backdoor na ka liang jongno re jongno ha ka personal interview, hynrei wat ïa ki kam contract kaba ngi khmih ban sdang na i barit ruh, ngi i ba ngi mad jingeh namar ngim dei kita ki dalal lane ngim dei kita ki briew kiba shoot ïa ka juti jong u MLA lane jong kita ki politician. Kane ka jingeh kaba ngi mad, bad hangta ngi ong to ngin ïa phai khmat noh ban seng noh ïa i kam lajong i barit i baria ruh. Hynrei ha kaba ïadei bad kane ka mat, ha ka jingïaid lynti, ngi ong ba ngin pyrkhat noh ïa ka natural resources kaba U Blei u la kyrkhu kyrhai ïa ngi ki nongshong shnong jong ka Bri Hynñiewtrep Hynñiewskum, khamtam ïa ngi kiba shong hapoh ka Ri Them Ri Bhoi District. Ngi don ka spah mariang, bad ngi kwah ban pyndonkam ïa ka spah mariang khnang ba nga u nongseng bad ki para shnong para thaw bad ki para nongshong shnong jong ka district kin sdang ban ïa im lang noh. Kaei kaba ha khmat kaba ngi ïohi, ngi i bun bah ki dieng kwai kiba don shapoh ki border jong ka district Ri Bhoi. Ngi la pyrkhat kaei ka lynti kaba ngi lah ban ngin im lyngba kane. Ngi la pyrkhat ruh kaei kaba ka kam kaba ngi ngin leh ba ka jaitbynriew jong ngi kiba shong hapoh border kiba im lyngba ki dieng kwai ngin ïoh ha ka jingwad bniah ka jingpule puthi. Haba ngi ïaid ngi i ba uwei u dieng kwai u pynhap haduh 10 tylli ki sla ha ka shisnem, kaba ngi tip kum ka dop wai. Lada 10 tylli ha ka 1 hektar kaba ngi donkam ban thung kumba 1500 tylli ki dieng kwai, ka mut ngi ngin ïoh kumba 15,000 tylli ki dop wai. Haba ngi pyrkhat ba ong lyngba kane, bun na pdeng ki nongrep ki jong ngi kiba don ha ki thaiñ border kiba im da ki dieng kwai, ngi i jynjar ha ki ba kine ki 15,000 tylli kita ki dop wai kiba hap, kin hap khang kaba ktah ïa ka mei mariang, lane kin hap shu bret khlem don kano kano ka jingïohnong. Ba la jia ïa kine ki dop wai ngi nang pyndonkam, ka mut kan thaw ïa ka lynti ban ïoh kam ïoh jam ïa ngi kum kita ki entrepreneur, ïa ki nongbylla ki myntri hangta, bad kumjuh ïa kitu ki trai kper kiba thung pat ïa kita ki dieng kwai kaba kin ïoh lyngba shi tyngka ar tyngka lyngba kine ki sla kiba la bret. Hynrei ïa kane ruh ngi shem jingeh. Ngi i ruh ha Ri Bhoi District ïa ka jingmih jong une u siej shnong kaba ngi ong ta u Bambusa tulda, kaba la shu ngi shu bret ïa u rhizo.